Hello prolog ka singi ke ba shit bat ke ba shy yaพี่ iwe pe iwe don nang hang ne slap ប្រថៃ te ka kastiang junga ka dai ba hijrah ot te pai menta kan don hang ne ha Pradesh pai ki phrang ki ba I tenat o ki sentiu ki ba ki pho pha bat ki ding ki ba he ki ba ki ne lai la long ban thot di su dong no ban sna ying da you ne ding kan but te mentangan batai spi se jing long jungi ki nong rep ba pli ha ni ki nong rep ba pli em ni merse ni hap ban sha na ka jing wan kiu jong slap o na ka jing wan hap jong slap ban na ka jing chot jong ka sngu ban na ka jing set jong ka sngoi bat phitip em ni kinung rep pli em ada ngim trei stom ada ngi syong loi ada ngi syong hi tang hi ying ru wat tang ka ej ru ngim yo ban bam oh mon ong ba wat tang ka jar ngim yo ban bam da to khubli sibon